Kajing publi ya pi baro ke kerteng ke tiang tambat ke portam ke jong trai Nongpynim jing Jesus Christ. Kasih Burom kasih khajo ke Maria Theissoti nak bynta jong piwe. Hani kasih bangi puli ke gospel kat kom Matthews iwe lenong ke bengkong iwe rekod kaba bengkong ter kaba tai yang ni sapangka jing her pateng hadu ke jing khai yo Jesus. Ni pusanya ke bynta ke ong bo u Joseph ula pisa jing mut habo ula tip ya ka Maria bakala punyo kun re u angel ula wan ha u bolong wat kau it ban sim ya ka na baita ikhulung iban sakha ni dei do men sim khoi bat ya ka ban pendap ya kata ka jing thu lupa baka Theissoti kan sapun kun bakan sakha yo kun ban sakhot ya u Emmanuel ka ba mut u play u don bat ni haba keran sapang ke Sngikha jing kha ka Maria Theissoti bangi pet kala long shisha ya ka bala pendap ya kata ka bynta ka bo play ula pen khre na do ka Jutang ka Burom ya ka ban sakhai ka Theissoti ya ka kata ka Theissoti kan solong ka jing Wan Lam ya u kun long ya u kun u play u Jesus Christ ya ka ban pen im ya ka Pyrthei bing kin mau jing khai ka Maria Theissoti ngi mau ba ka long ka im ka jong ka Jutang ka bathymmai abangi pet ya ka ba ka long ka im ka jong ka Jutang bathymmai na mar ba ka Wan Lam hangi ka jing pen im ka jing ya dei ka jong i bat u play ya ka jing pen ya dei bia yang i bat u play kumba long baka im ka baning kong ka bawan sa ka Pyrthei ka lapan pat ya ka jing ya dei ka jong i bat u play kumta kani ka ima ka Jutang ka bathymmai ka Wan Lam ya ka jing ya dei ka jong i bat u play hadian pat kata bangi pet ya kani ka jing long ka jing wan ka jing khai ka Maria Theissoti kan mau ya ka jing ai ka jong Jesus ya ka Kmie ka jong u balong ka Kmie ka bynta ka jong i be nama la ong bah ka gospel ka jong yanes ka khanda arpun re opun yo lo ong bo Jesus habo la saya phalor ka ding nau ong ya ka Kmie hakmi ukhon bat ya u tau Synran ong hakmi ka Kmie Jong me bat na do ka por u tau Synran la shim ya ka Maria kom ka Kmie kom taru ka long na ka bynta ka jong i bo Jesus ong hakmi ka Kmie ka jong pi baro iwe bat kom tangi ru ai ngin chim ya ka ba kalong ka Kmie ka bynta ka jong i bat ka Kmie beneng ka nyeng benye side na ka bynta jong i ki khon ki jong ka ki bangi don ha ka ni ka Pyrthei kum ta bangi ken mau ka singi ken mau bo ka long ka kan thei ka pen khre lupa da uplay ya ka balong ka nong ya lam lenti na ka bynta ka jong Jesus ku nong pen im ka ni ka Pyrthei na ka bynta ka yak yangi ru ban ya lam yangi shau Jesus bat kum ta bangi ken mau yo Jesus bo long nong pen im jing ngi yangin ken mau ba ka Maria ka long ka Kmie beneng ka jong i ya ka balong ka jing pen im na ka bynta jong i abangi phai pa sa ukun jong ka u Jesus Christ kumta agar ka singi bangi ken mau ka ni ka sing Burom yang nya phai sa ka Maria Theissoti balong ka Kmie ka jong i kerpar ka jong ka bakanyai Duwai bakanyai sai na ka bynta ka jong i kham tam nang ta ki pop ki ka jong i ba ko ki sing bangi le na ka ni ka Pyrthei ngin poi sok ata ka ri bo ble la pen khre na ka bynta jong i to bleng ker khu ya pi on ai ya pi ka met ka ko ba khia kham ta bangi ken mau ya ka Maria ka Kmie jong i Duwai na ka bynta ka jong ka Duwai ka jong ka ba ya sai ba ka kan ai ngi ka met ka ko ba khia ba bangi baro bangin ken mau kham tam ba ka long ka Kmie jong rosary bo khoi bangi Duwai ya ka limbo jong rosary kanum sha ngi bangin klumar lenti sen na nda kin yalam bait lenti yangi shado u Jesus Christ bolong u Nongpynim jong i to bleng ker ku ya pi baro u bleng na ba ka Burom ka su amen.